Kecingklut jong jingiedei nia syapang vaksin kalak nangcur. Ngalai kat bala ban pencengai lade na kini ki baroh. Rena mar kecingkeli jong ki babun, kecingpan Jingmut jong ki babun. Ngala Sngewbha ban syutho no kendiat halor kani kapang. Ningkong ngakwa ban ong syai syapi. Ngam kersyan ne persya iano nuru Ngam kwa ban kering ya kecingedei nia nanu nga ong hok banga ngaduna palat kecing tip halor kani kapang. Ngam di expert hynrei ngasukwa ban supasat ya kecing shem hi kecong halor kani kabenta. Hooj kumbalong lang iwei ngaru ngaladon shibun kicing bom Sngewthuh, shibun kicing bom syai, kicing Jingkulmar Jingmut hakabiadei pat vaksin. Bat ngasulahi ban mudur bakani kadehi ban long. Habawan ki batamai, ki pangimpat jushem ni Sngewthuh. Hakani ka video ngam kam bakadei kecing pensyai halor kata. Namar kidon shibun ki balak ban ai ya kata kecing pensyai ke Sngewbha. Hari ngasukwa ban ya sambat pi baroh ki peit. Kumno ngalait kin na Jingkulmar Jingmut hakabiadei bakani ke benta. Bat hamenta ngalak ban ong ipi. Bangam don syukanu kecing Sngewbha na kecing ting ke ba ngacuting kumba men nengkong. Mensim snem hakapor sedang corona bat ke lockdown ngakamau kecing duai cur kecongi kecing duai syak jingieid jongi baroh bangi kerpat su Blei bun ai kalat jingiada ni kecing Lait no nakani ke klam ngacupu din baru kumcu iakynduh ya kecing la research haka bagi saintis hi baroh koi ke pertai kiawat ya kani ke vaksin hakapor baka AstraZeneca dan ke Covishield ke bangi tip India kapas ya kicing test kicongka ki clinical trials kicongka kat kum ki news on ngada Sngewbha bahayu Blei banga ngai skam bu dehi mo uba penla ki ban yo ya uni udawai ngada kermen bat ngada terang ru pakan long normal no ki kenang bangan yo syakri Blei no kum baju long hynrei kecing kemen jonga kalong ke petang sport bawan poi ki kubor ba per ki ong ke vaksin kamlong dan shibun kicing batai beper ki pensyayong hingan yang yano kengan sngam nang no kengan geli mano ken balak ban ai kecubab ke basyai kedar kicing batai ke beper ki persya kawei ya kawei pat dan ke ong ke vaksin kalong ke Sngewbha ke ai ke Jingiada dan pergi bong makani tekan penyap ipi tang hapo arsnem dan geboong bakadei ke tes Sngewbha dan geboong makani ke penlong yang ngitang kum kicing tes lani kita ki lap rats mentalele la mi isa kita ki chip ki magnet bukum ta terter dan lele ki bakam bo uni udai udak jong berat klau manu syuken ki bom Jingkulmar hapdeng kata ke Jingkulmar Jingmut telim kecing bom yo Jingmut ke basyai kedar ke penlong yang ngawat ban Sngewdhuh jingkermen rei kata pat ru kapenlong yang penpai lagi kemat ken show Blei ban pencarcar suah syupor ya lagi Jingkulmar Jingmut ban pencarcar suah syupor ya lagi jing bom Sngewthuh ngasu pai su Blei bangada dem hingon ha Blei ha kicing duai dan kicing ong ngeboong kumni teng Blei cubab i kicing duai jongi kumbangi kwa ri upen kelai kedok nut kecongi syaka ba ukwa ha kicing duai berkata kelong bat bo Blei upen i yang kicing duna kiconga kicing bombyang kiconga hakaliang kicingieid imat kini baroh kicing Jingkulmar jonga yo kade penban bakaduna kicingieid kiconga yo dei banga persang ban ba kicing kit palat kabor kiconga daga bangalek kemta yo long penban kumpa peit po yu Blei lani bakentaj kicing la beri kabor kicong yo let's say kade pemban banga pengam palat di Jingmut kiconga syagi palat kabor kicing Sngewthuh conga jadi pemban kumta ne ha kecaka bangan pen scam ya kicingieid kicing syania ha Blei kapen Sngewthuh namar kata yang bakadei yang ban kampan le Jingmut ha Blei ban Sngewthuh bahu wat la ki baroh ki kumbala long syaba palat kicing tek lakam out of control ong tinong we kapan kemau yang bu Blei pat udang syong halor kaket kecong pat usen syar kecing roi sam kapan penyo kapan sisa ya kata kapan Sngewthuh ba Blei ubang syakri umlong tu batulot bor
bu umla ban yaram. Kini ki baroh ki baca hoot ki penlengok ki pensyayong yang hari kini baroh ki baca kim pensyayong yu Blei, kim penlengok yu Blei, kum yang ubriu. Hak cing sisa sngew po Blei, ulong ubodon bor halor ki baroh. Ulong nong tau chung ki baroh. Ki bio wat ki bom yu rukum cu. Ulong bakrau bor du kata bo omdon te. Ka weru ka cingca ka pa umtip sngew berkapa umsha eka banca. Hoj ka pa umsha eka banca. Ki baroh ki baca ni ka pertei. Sngew bakadei hi ka ba Blei usha eki banca. Bakadei ka ba Blei hi utip sngew bat usha eki bakinca. Hoj wala ka sngew man pediang hari kata kadei ka cing sisa namar Blei ulong ubodon bor. Udehi Blei hot umlong ne umpenlong ne umpenman kini kicing sngew di ban sngew kata hot Blei umpenlong ne umpenman kini kicing sngew re Blei usha lani ialade ki pat bakinca don ka weru kicing ca ka ba ha kicing im kuconga ne kicing im kucong piru ka ba Blei yo ne tip ulong bakrau bor du kata bat ngamla pan kot ke bor ban syampang ru ya ka bor kecong kata kecing sisa ka wan kecing sngew keconga pada Lukas nong bakat ar khot nyau rul ong sai bawat ikinyu kli keconga dep lut la dep nyau lut baroh adu kata krau bor Blei ikinyu kli conga baroh dep nyau lut dep lut syampang lut wat ki baret ru syampang kecing emu conga nang ta su hajub nong bakat saur khot basan la ong sai baka cing cerong kerta kecing emu congi la dep rai lupa kecing ken ki benai bengin la dep bu lupa yu put bat om la pan penkela Blei la dep lupa te kat nus nem ngan hang ni pertei kat nus nem ngan yap bokum ta ter dikini ki kentin na ketin chung Blei kepentingan yang apa pleng Blei uyo but upet sngew lut ya kicing duna kicing bom kot bor keconga bat kecing keconga ka song hi ha kecing kontrol kecong Blei kini ki pentingan yang baka vaksin sisa pleng kam don bor kecing keconga Lada Ngam shim ya ka neng shim ya karu ya kecing yap kecing keconga dei maka ka ban rai dei maka ka ban le don bor reka shongken ha Blei Lada shim tikaru Lada Blei umon yang ban klatno ngamla ban penkela Lada ngashim ru walaki ong basatang asnem layap ru pemban udei Blei batip ya kata ya umon pat bangan palat ban ya kata ru tip syanu nata kadang susahnya hakata kecing sisa lani hakinu benta kecing congaru sngew te bakadei kamon kecing Blei bakakan long ngam dei ban yelek persa kata ngadi ban ai ba unyo ban lemon kecing keconga namar katangan ong baka vaksin kabaharu tipse dei te manga besna ka dei te manga expert ban ong kata man ong pat baka sniru tipse dei te manga banga tip ya kita kicing tip dei te manga ke expert akan ke bentaru ngala ban ong ki doktor pat ki ong bagi kalong ke babha ki doktor kilong ki bakam tip menyanga Lada ngasanya ya ki hakiwe kicing pang hatu balai ken bangan om syania pat ya ki akan di kebentah akan di kecing pang rea banga peit pat nakaliang kebentah ke banga ngalong ru abang peit pat nakaliang kebentah ke banga ngalong ru hot ngadei Kristan hynrei ngadei ru pat unong song kecelam meklaya dari India ka Bible ke hukum yang mangadei ban pen hapok ban pen kokngu ialade hapok kinong sinsyar bat kibor ki bakam halor conga ban long ru ki bakloi na benta kacing le babha baroh klaban sim kini Hebrew na makhlai khot bakhat nyau nengkong Petrus ar khatlai nengkong Timothy ar Titus lai iwei bukum ta ter ban ai tika kamlong ke besniu ki ong kini kinong yalam congi ki kwa ke babha ki ong hatu balik dengan persya dan kiba ong baki dei kinong yalam ki burom yu Blei kiba ai an suit kum ta ter hynrei lada kilong kumno ru ka Bible ko ong bagi yo ya kecaka kecongki ya ke burom kecongki na Blei hi rum nong bakhalai khot meningkong ko ong sai kumni uwei udei ban ko ngo iki bor sensar namar omdon ka bor klem kecong ai bor kecong Blei but ya ki bor sensar ki padon menta la bu hangta dah Blei
Kapamud umodi walau persyak Blei ru ude uba ublehi ubo. Kumcu kini kiwe ru. Lau Konrad ne perstun kadisi ru kumcu. Kakamram chonga chungpi kum ki banget. Kamtam habanga Sngewthuh ialade. Kamde ban kynthoh ne persyak ki. Kade penban bangin duai nabynta jongki. Ngasotu nat bahaban shimyo ko nuksa u Daniel Shadrach Meshach Abednego. Kisah ialam haus im uba persyak yu Blei. Uba mani Blei tau. Riki pen kongo ialade hau baroh. Kat ba umpat kata kecing syakir Blei ke jongki. Ngaru ngade ban long kum kini ke riustad ke Bible. Ta syubuk mentah. Lese ka day shisha kata kecing ong ki brio. Ka vaksin ka penyap. Ka don ka plan chung kini ki bahek ki bahan celendet. Hynrei kimpen pau nangi. Kimpen pau hangi ki pajba. Ngasanya bet hau Blei hada hak bede berkata ke benta. Kumbala Grand haka kitab diturimil nombor arpundai rekod arpundai ke ong. Baki baroh ki bari kidei ki chung utrai. Lada ki don kita sya ki bari ki ba pelan dokung moi kumtai shalendet ki banga ngam tip ki baki ki pen pau syai. Ngasusanya bet kita baroh ha utrai. Balik ngan kuslai. Kakamram chunga kolong bangan su pen skembet pen su kongo bat but ikcing kai chung ka Bible. Berka Bible ko ong yang nga. Bangade pen kongo ialade ha kinong sinsyar. Namar ngalong tang ubriu teh. Ngalong tang ubriu. Ngam tip lut, ngam Sngewthuh lut. Da sngap ya kecing ong baka vaksin kalong ke babaru sngewiadei. Da sngap ya kecing ong baka vaksin kalong ke basniru sngewiadei. Ianu ken ngan sngap manu ken ba dei besisha. Hynrei ngala asu pediang bet ya kani kawei. Bangalong tang ubriu ngam tip lut ngam Sngewthuh lut. Bat ngabiang hakata. Kiwe kinong bangabit. Bangaduna. Ngam sngewiadei halor kata. Da berkat ya kata tengaduna sisa ya kata. Ngalarai namar kata ban shim yu vaksin dah kecingit. Om namar bangatip bawa vaksin ulong bobha ngashim. Nani om namar bangatip. Om namar bangam tip bawa vaksin ulong basniu. Tip shanu. Tip ikita. Ngarai ban shim yu vaksin dah kecingit. Berbangakok ngu ikecing hikai keketin kecung Blei. Laradan shisha ka biru. Syubuk radan shisha ka biru. Ka Bible ko ong bo Blei hi unsait ngan om lele. Matius nom bakat rid bakat pra kynthoh ikata. Ngakloi banget haduk kata. Ngalarai bangan nget haduk kata. Balik ngan kuslai kini ki bom syai ki ba Jingkulmar. Habawat ikiba ngashairu. Ngam la ban prembiang. Hoat para basngap inga ki peit ini video. Kani kade ketang kacing Sngewthuh Jong Nga peit bah nga klem penbor ni ong iano ru ban shim. Nga suya sam ba Kumno mentang Lait na Jingkulmar Jingmut Jong Nga. Tang kawe ngan ong ipi. Ka ba pirai. La pirai ban shim ni la pirai ban kentaj ru. Yang ha kecingit le ta kecingit. Wat ai bakan mi kanu kecing ya tai nya wat ai bakan mi kanu kecing bami Sngewthuh Jingmut ani kecing ya pat. Tang na kalor tang nam ta uni vaksin. Yang na kecingit le da kecingit. Namar ngi ka Bible ka ong. Yang ngi ki bangi di ban yat da kecingit om ta kecing yo i. Tu Blei unyo ya ka burom. Amen. Kecing suk kecing Blei. Undon kandon lam kandon kat bat pi iwei.